Banang tiu shushu ya kejingi lekai ranar lane ka weightlifting hapo ka jela ka Meghalaya Weightlifting Association kejingi lam jong ba Donald Rombai kum presiden ka balaju penlong ya ki lempung lekai baper ha keleng ki distrik jong ka jela bad hakane ka sin ka bamenta on penlong ya kejingi lekai ha mau kerwat ha Southwest Khasi Hills district ha ka ba hakane ka sin penlong bamenta ya ka lempung lekai ranar om dei tang kejingi lekai Henry on one poi ki arngut kirang ba nong ilam ki ba hakmat kene ka jing lekai hapo gari ki ba kentup ya Vijay Sharma ubari coach ke India weightlifting baru Alkesh Bora ubari assistant coach ke India weightlifting kin one poi ha ketika lempung lekai ranar ka jela ka on perlong ha ka pratrik unai wing aracar arpsan ya ka tip kum ka Asmita game akan kesini ni penberas ki kena ilakai bahkan sadan ka state championship ka basau ka bansalang hapo Southwest Khasi Hills mau kerwat ha ka pratrik te kemudian pentip ki kena gi ilakai bat kemcu gi pajba mau kerwat ba pinwan saki ha ka pratrik nadu kan nyu trik ni lasdang menwan ki player situ banwan sa banwan practice te ha ka pratrik kandang ke ilakai sabanga ha ka jing pulang ikan ke state championship namar ba kadai ke ni running ke baladep kadai hajwai mentangi pulang sama kerwat namar kejing pulang sama kerwat kenang bangin peni mengilet sama ki district namar bangin peni kar komil akai jang weightlifting dan namar kane ke weightlifting kelong ke ba ke game apa Meghalaya ke banang kham tamai kanang nirang chu sedang ki senam arjar puar te kham tam ba kumna pintip ban akai ke weightlifting makane ke weightlifting kadai ke olympic game teknik kadai ke penilaian kadai da ka teknik da ka buit da ka melakai banra ya ka ne ka weight ka bakhia te khamtam ni ha ka pratare kinwan kin ki baper district na po tura na po William Nagar na po Jwai na Shillong na Ribhoi te kini ki district baper kin poi ha po mau korwat te khamtam ba ni penkre ya ka national game ka balai kundai ka masalang hu arjar penyau bat nga dokumen sibon ba ka government kaya rap ini bat hakti bah kejat manla kapor mentara kala ai ka fon mengin perlang ini ke state championship bat la ki kena kente ki bajab ka state championship ki balang ladap select nang tu kinai sepok Kolkata hubna banwan haka arsal trik banili isi menta ka Asmita game national banlong hapok Kolkata te bat ni kilok ke badan bok ki ne ki player jingi kente bagi ya bensim kamta maka national ngimla bandit direct banil akai ngi hab job swa ka kumra ki labu maki pitsim ka snatch piap sim ba ka weight ke balabu maki nyopo kilo le hak Asmita pat phila bensim kat kamon lajong te kalong badan bok kalong ka weight bangilek pen slurry player bani yalam sabar jang state bani lakai sekol kata ba kumno pen lakai hakmat jang ki pajba hakmat jang ki player jang ka national ki babon ba pin slur te kamtam nga simgana ka kabu ki player bakin practice ba makamta nakliang government klaingi ki coach menta kamba arjaka ngladon hapo Ribhoi ngladon bar aspo Shillong te soba kajin practice ro kam Shillong hapo damsko ngibu kalong kaba nang kam jingsu ngirangkam gi kena ki ba kam kena suppose nam hadu khatsau snem mentang ngene ki jingla kai te ngakarpat gi kimi ki pa bakin pha gi kena kam ta makini atlik center ki bala don menta coach hapo Ribhoi bar hapo Shillong te ngakarpat ba pini kipai ba begini wan saki hagane ka pratrik kaman salong ka state championship ka basau hapo mau korwat te hangni kin sawan technical ke bana po onachal bana asam bar ngal ai kublei ro ya ka association jong ka mau korwat ka bala sim khia ka association mang thamai ne klala ban priang ya ka ne ka state championship ka basau sapo mau korwat te tang kite ki kintin ngong pi sim khia ka sport kalong menta ka bodong kama pi daw sim ne ka kabu namar ba ninsal ngintip hanu kapor bakidang sa ki kena ki baklan ki banile kai hapo ka national haka arjar penyau ngimla bantip dan keselendet ki kabor jeng ki kena kamtam ngi ki jaj benru ki khasi gilong ki ba kam satar ki ba ile kai te tanggane kentin karpat ya ki kimi ki pa ba kimde melamit ban ai ile kai ka mobile ngai ba bun kimta ki nono ki sport ki kena kim jupo si juga saki jingla kai ki sulam mitang ka mobile de kim tip ka jing kta jang mobile ya ka bormet re pha gi kena berwan la kai ka sports ha kano no sports ngai manta kalong ba ki kena kim dalong interest ya ka sports te tanggane nak leng jungi ka stenga karpat ba kan yaj baik lamar bale ngi kerban ka government yangi ka penbiang ba nadong sadong te kamtam ngai kublai ya sports minister iba
simkiai director ya kene ka gim jongi ban penila kai te hakane ka jingi lakai jongi hakane ka state championship ka basau ngim pim nangkam jing seu ai simpisa ya ki player namar ngi kwa igi kena bakini lakai but kin wan ngin pendiang ki kabam bar ngin ai ki jan mungkin lakai ro namar ki hapen pai biang ki jan menila kai ma ki klem ka ni ki jan adres ka lifting kim lam simentai ka lifting but ka wer ngi labadong bala pi kwa ban simenta hakane ka hamtam ki player ka thamai ki ban kwa ban persang ka lifting ki laban le ka website jongi ngi la jonga megale lifting pi kwa ban tap ka kateng pi kwa ban pe bakat hapan ki district ngi la pelaj dong tu kanut ki player te ngi la depsna ngi website menta kembala sau benai te tangine